Sangut kirang ba bakentup yu ba man rani uba absharais ba namewan dekar ba kentang pasa ba duba sedang yu el dekar. Kila yo ekajing itu na ke Ministry of Coal ke Sarkar India kum kita ki ba hok ban yo iki prospecting license na ke benta ka kam di doyong ha ke jela. Kani ke prospecting license ke deru ke sinjam ban yo pat ya ke mining license. Banti doyong ha ke jela kat kum ki kendon an ke Mines and Minerals Development and Regulation Act kat kendai spa san punyo. Kini kirang ba kibla yo ya kejing itu na ke Ministry of Coal ke Sarkar India kila penpau kejing ai kuble ya ke Sarkar jela bat kumjo ya ke Sarkar India hi na ke benda kani kejing ai lat ban ya chakmat ya kani ke kamti doyong. Hapo ka Mines and Minerals Development and Regulation Act kat kendai spa san punyo ka prospecting license kamut ka license ke ba ai lat ban shim ki kam ban tai ringkat kejing mut ban yet benya ban wat bat pensisha ki marpo khandau. Kajing kha jungi minta kani sengi de kade hapdeng kani ka baide kani ka mining license bagi yok bagi ong ka prospective license bagi yok minta tingnya don rengkat ngai ku bei ni perlu ki bagi apply lang rengkat de ki bei don rengkat minta de nami wan dekhar i bolong i persa jing ma leberlu i ba kentang pasa i bana sa janjian de badi absarai ibelong i member jongkai manung stain ibelah treiru but net mensim habide ban yale deng ni doyong web yakun pe post court ban challenge order jong entity but ngidon ru rengkat but i wei perlop i kham yudon la rekan tai ba asdam yu el khar ki ba ini ru i wei bangila ya apply lang kaju opor te ka wei banga ru bang ko ban ai ni kalong ban ai kuble ru ya kan ka sarkar Meghalaya ma bat kunjur ya ka sarkar India ka bala ya le ban penyo lang ban penyo yangi kan ya ka license bangin yo bang apply bat kunjur habede ban new minister jong ka central government ru ubale ru pra hat joshi i belong yu minister jong ka babat ya ka duyong bat kunjur ya Prime Minister Joni Narendra Modi ya aku play ya kai ba ni la yo mentang kan ka central government ya kan ka license ke pemerintah berkunjur ya ni sar kontrak i belong do chief minister Joni ini ro iblasim khia ka ban yo bangin yo ban play ba ban no yo ni doyong hani po ka jala Joni ban kham tam ro i ro la long i ba don experience ba namar ba i ro la long kum wei ibla don lang te personal government ibla long MP ti don kilat kunti ban yarap ru yangi bangin ya chaprang te ngai kuble ya iru to shua ya ka snem araja sao hakabaka NGT ka khangno ya ka jingti duyong ka jingkhi duyong po Meghalaya shua ya ka ta ka jingtre duyong hapo kan ka jala ka jungi ka long be kumtu bangi yo i ni tip ba kamdon gano ka rule kamdon gano ka kendon ka ba yate doyong nrei yati be jeu doyong na ka chaka ka bangi la simwai ningi la thit ngi ya di be kum to hi chaka ka de bandi tin rei ha ka khanyo turik jong banai april ara cha that sao hi kan mau ba ka NGT ka la pen mi ya kata ka hukum ka jong ka bala khang no sipor ya ka jingti doyong ka jala Meghalaya namar ka jing bom don jong ki rule ki polisi ki bayade bat ka jingti mat po khandau te gani ka kam kala ya la don ki kanun ki don ki reusimetro ki bala lek ban apil ya gani ka hukum hapo NGT tin rei ka ai ka bangi ngi yale ngarung ngadon benta na kalian jongka himan stain lan unar gold trader and producer association ngi ngidang ya rekam hadu taru hakatu ka porno ngi la ya file ya gawe ka application ke jongi pan penlong mamla ya tadi apo NGT pat kan ka kam kala ne hang tu apo NGT arsnem ti hakalai ku wetre jong bonai march ara ja kan riu pat ka NGT kala pen mi ya ka order ka papura ta ka absolute order ka ba ya ga jingti do yong ha Meghalaya la khan dam sundan na ka jing bom don jong ki rule ki an ki policy ba dei ban ya ket kum ka ni ka jup te ni pat na kaliang jongka association kopor ni klem sengap jar ya ka te ka hukum rei ni la late no Supreme Court
ti hau benai mi jong sna ma kan reu ngi la file ya ka we ka petition ke jong ni ka bangi tip kum ka taka special leave petition tingi la file ha Supreme Court bat kalong ka ba sutunat ba dai ya ka ju ka slam ba la admit ya ka te ka petition ke jong ni pat ka te ka kam ka la ya tingi kan mau baro le si ha ka lai tarik jong benai Julai jong sna ma ka khandai khadu khadwai ngi yo ya ka hukum na ka Supreme Court baya ke jingkhang ti do yong me khalia la palai no tang ba ngi hapan but ya ki rule ki baya dei bat karukom ti marpo khandau kepala menteri kam hakari diahi pro kuwe ka don ka jing snu tenat hangi ka baya dei berkati ka ordar bat ngi la penlong ru ka jing yalang ban penpau jing sngungu ya ka sarkar me khalia ka ni ka sarkar NDA ka balai alam dai sar Konrad Sangma akaba hadin bakani ke surkar MDI kalawan ban simpi ya kejing sensyar hak jelam kelia nakaliang jong kani ke surkar kala sim khia ba bede berkani ka kis pat kila file ya ka application jong ka government kila file ya ka affidavit kemut penong bat hakate ka affidavit pa kila file kila ai ya kinongrem kiba dikena ya kinongrem kiba scam kiba ya dei bat kakis ka ba nakaliang jongi ki private party ngi la dep file tidak ka jing tresitom jong ka sarkar lang bau advocate general Amit Kumar bapor ka ba ulaya discuss bat kini ki MLA jongi MLA na nong stoin bat na nakaliang jong government ru ti ba don jing ti pahai ka ni ka kam no do pasang tiga ni ka kam ka layan ban ngi layo ka order ka ba setenat bat wat ya ka lantino system ke jongi hapo ka ni ka jelaru la itu lengba kata itu order kemudian recognize daka judicial ya kanika dukombat kendapat siap kejongi tidak lengba kata itu hukum ke ba ngi mentah ngi yo ya kalap pan apply ya kanika prospecting license pada ya ka mining license ru adin nang ni ngin saya ya kiwai pat ikendon ki ba labu ti nakaliang jong komen ru ban plila plinti ya kinong treduyong kala sena ya ka tukas standard operative procedure SOP ka bangi nitip la notify ya ka haka snema jarapau pan lengba ka te gi kendon ki badon hang te ni la ban apply pan ya ban kumbala pan pau na iwe na ki perlok res khamat ba ngiyo ya usi ministaru badon ka experience pan don ka jengya dei ka ba jan bahabat ki breu hang tai hapo ka central government pada Prime Minister nang tahu minister rupa DP ya ka kam doyong pralhat Joshi kaba penlong yagi bangin yok kloi ya kenika prospecting license dai ka jing pristom jong ka state government rengkat pat ka central government ka jingnya dai jong kini di ar kinong sencha ka pensuk yang ngiru ki ba trekam trijam te kawai kalong bangi ngi ai mensim bat ngi penseluruh ya kiwai pat ki nong trai doyong kinong yi ba kam dei ban ong ba kane ga dei kam tang jong ki ba he spa ki bron spa ngim dei ban perkhat ta rei habangi persyang ban khi ban ksar ban wat kelenti ki lat kelenti ki plin na ka ban ta jong i kung no bangi ngin trai nang nes kmat bat ngi pen seluruh ba ngin ya da kan legal mining kum bangi yo i ba ki khubor ki ba mi man ngi ki ong ba ki ba ti dau yong be ai la ne ki ba ti tu teng teng ka wan ra ka jing bom stunat la ne ka pentobria ya ka khayi ka pateng ka bangio iba ka jalam klea manta ka don ha ka jinge ka bakrau namar ba ki jingmi ngi duna ba na la ka jong state pat kumba ngi tip pa ka de ka state ka bangi depend bai na ka central government sispa tel rangim don ki jingmi nang ne na po la ka jong jala lengba ki mar po khendau lengba ki mar klau martap nasi kan bu jinge yang ngi gum ka state ru bangi ngi laban survive tang na ladi tin rengi ngin sulai krong bai perbor na po Delhi ru kasi kalong ka ba bu yang ngi ha jing ibit la ne ka jing sa nyo po ki bai pat ki state kari tin rei ka e ka ba ngi la man pen mi dang ne ka pen slur ya ki bai ru ba ngi ya mi khmat krang ba karwan ra ka jing roi ka jing par ha ka jelahi pro we ba but pat ka bang kwa ban ya thu ang ni kalong ba ki don ki parok jungi ki ba la debyo ya ka prospecting license la kham aswa pat kila yat manta ya ki wei pat ki penta kenon matrai kan ni ka pat ka bangi ngi yo manta ka de ka balai ti ka baning kong bar ka paat ki perlok jongi kana lang ya khmat ti ka thong ka jongi ka long bai tang ruai bat ka ta ka long ba
ngin penmi kam penmi jam haka jela ka jongi bat la ban ai kam ai jam ye ki nong song senong kat ya ka ba ngila bat ka ba ar ka long ba ngin penmi ka revenue na ka ban ta ka state nang ba ka jingroi ka jong ka state ka jongi kan long ha pro kiliam ti ka goal ka long bai tang koi ta ka long ba ngin ya chikmat pat ngi khot ngi aware ya ka jinge trelang jong kini ki prolog jongi ki ba yo kam menswa nak banta ka jingya pedia biang ber jingya mentailang ngala penpa wasnyau burom ya ka sarkar India wat ya ka sarkar Meghalaya kamju ya u chief minister yang i wada kre bor mesin wo penyo i ka license wa ya u prime minister le kamju wat ya u prahal joshi woman u union minister wa pa ya moyong te naliang yonga desnya hi kamu da ong hi boro iba na te wa da persnya tho boro nanga te setangga jing syangu ya ong ga kublai yo chief minister yong i konrad sangma wa rau i wo penyo kan ka kublai no i gini gi pat ba yo gi perlok yong i we lai lang ni ka kam yo ma namewan khar ulong persa yong u malber lu iba manbharani perlok madi iba absrais em belum ni mengu member yang ga himanustan yang ma sedang yo el dakhar lo kamju teneliang yang kam ubi wo yo ya ka mining license pampawo is nyangu ya ka state government wa ka central government wa da wailat wailuti go yo sedang kre ya ka kamo yo kat kam ki kendon ai kublaya yo chief minister ro Konrad sangma wada kre ini kam ki legal mining